Ka bynta jong ka jingkren jong nga ha kane ka por ka long ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot ha bneng. Ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot ha bneng. Ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot ka long ka jingjia kaba khraw tam bad kaba uwei pa kawei kiba ngeit ngi ap khmih lynti ïa ka. U Trai Jisu da lade u la kren shaphang kata. U la kren shaphang ka jingkhawai shongkurim jong u khun langbrot, shaphang ka jingkhawai shongkurim kaban sa jia ha ka hima ka jong u Kpa kaba ha bneng. U Trai Jisu da lade u la kren shaphang kata da kaba u la ai ïa ka pharshi shaphang ki 10 ngut ki theisotti. Ngi shem ïa kane ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 25, ha kaba la kren ha ka pharshi shaphang ki 10 ngut ki theisotti, kaba dei shaphang kata ka jingshongkurim lane ka jingkhawai shongkurim kaba u nongleit kurim un sa wan shaw ïa la ka jong ka nongleit kurim bad un sa ïalam sha ka jaka kaba u la pynkhreh, bad hangta ka long ka jingkmen kaba khraw. Ka jingwan pat ka jong u Trai ban wan shaw noh ïa ka balang kaba long ka kynhun jong kiba la siewspah ha ka jingsawa jong ka turoi hangtei ha suiñ bneng, kan long kaba kmen tam bad kaba phylla katta katta. Nangta haba u Trai un wan shaw noh ïa la ki jong, un wan shaw noh ïa ka kynhun jong kiba la siewspah, ka kynhun jong kiba ngeit ha u, lane ka balang kaba long ka nongleit kurim ka jong u, un ïalam noh sha ka hima ka jong u Kpa kaba ha bneng. Un ïalam noh sha ka hima u Kpa ba ha bneng. Bad hangta kan long ka jingkhawai bah, ka jingkmen bym lah batai. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang kane ka jingjia, ka ïathuh shaphang kata ka jingjia kaba khraw tam kaban sa jia, kata ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot jong U Blei ha bneng. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ka kumne. Na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 7, kaba 8 bad kaba 9, ki ktien kiba ong kumne. To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen, bad to ngin ïa ai ka burom ha u, naba ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Te la ai ha ka ba kan da ïoh kup ïa ka jaiñ linen bani, bakhuid bad batyngshaiñ. Namar kata ka jaiñ linen bani ka long kein ki jingleh hok jong ki riewkhuid. Bad u ong ha nga, to thoh, suk kita ïa kiba la khot sha kata ka jingïakhawai miet, ka jingshongkurim uta u khun langbrot. U ong ruh ha nga, kine ki long ki ktien ba shisha ki jong U Blei. Kane ka bynta ka ïathuh shaphang kata ka jingjia kaba khraw, ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot ha bneng, kaban sa jia ynda haba U Trai jong ngi U Jisu Khrist uba la pynsyriem ïa lade kum u nongleit kurim jong ka bneng, un wan shaw noh ïa ka nongleit kurim nangne na pyrthei, kaba long ka balang bakhuid ka jong u, lane ka kynhun jong kiba la siewspah, ka kynhun jong kiba la ngeit, ka kynhun jong kiba la sait khuid ïa la ka jingim ha ka snam ka jong u khun langbrot jong U Blei. Un wan shaw noh ïa ka bad un ïalam sha ka hima ka jong u Kpa ba ha bneng. Bad hangta la pynkhreh ïa ka jingkhawai kaba khraw, ka jingkhawai shongkurim, kaba hangta ka long ka jingkmen kaba ym pat ju jia bad ym pat ju don kaba kat kata. ïa kane ka jingjia kaba khraw. Ym tang da U Trai jong ngi Jisu Khrist la kren ïa ka. La kren ïa ka da kiba bun ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad U Blei u la pynpaw ruh ha uwei na ki shakri ki jong u, ha uwei na ki synran ki jong u, uwei na ki synran kiba ïeit eh ki jong U Trai Jisu, kata u Ïoannis, u synran jong U Trai. Mynba u don ha ka jingshah pynryngkang, u don ha ka jingshah pynryngkang par ha ka dewlynnong ha Patmos, U Trai u la ibit ban pyni ha une u shakri ba ïeit eh jong u ïa kiei kiei kiba phylla kiba maïan, kiban sa jia ki sngi bad ki ïa kiba khatduh. Ki don bun ki jingjia, bun ki jingpynpaw kiba U Blei u la pynpaw ha une u shakri jong U Trai haba u don ha ka dewlynnong Patmos, na ka bynta ka jingshah shitom, ka jingshah pynryngkang par, na ka bynta u Kynrad jong u Jisu Khrist, na ka bynta ka jingphla ïa u Jisu Khrist. Bad kawei na kita ki jingpynpaw ha u ka long ba la pynpaw ruh ha u shaphang kata ka sngi kaba khraw, ka sngi jong ka jingkhawai shongkurim u khunlung bret jong U Blei ha bneng. Ngi pule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 19. Kumto naduh ka dkhot kaba 7. Ha kane ka bynta la kren ïa kine ki kyntien ïa kiba nga la pule mynne. To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen, bad to ngin ïa ai ka burom ha u. Naba ka jingshongkurim u khunlung bret ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Ka dkhot kaba 8, te la ai ha ka ba kan da ïoh kup ïa ka jaiñ linen bani kaba khuid bad ba tyngshaiñ. Namar kata ka jaiñ linen bani ka long keiñ ki jingleh hok jong ki riewkhuid. Ka dkhot kaba 9, bad u ong ha nga, to thoh, suk kita ïa kiba la khot sha kata ka jingïakhawai miet ka jingshongkurim uta u khunlung bret. U ong ruh ha nga, kine ki long ki ktien ba shisha ki jong U Blei. U Apostol Ïoannis haba U Trai u la pynpaw ha u ïa kine kiei kiei. Ngi ïohi ki dkhot kiba bud ba u la hap ban dem ha khmat ki kjat jong u. U la hap ban dem ha khmat jong uta u angel jong U Trai uba wan ïathuh ïa kane ka khubor, uba pynpaw, uba la pyni paw ha u ïa kine kiei kiei. Hynrei uta u angel u la ong ha u, to sumar me, wat leh ïa kata. Wat dem, wat mane ïa nga. Namar nga ruh nga dei tang para shakri jong me. Namar ba u dei u angel jong U Trai uba wanrah ïa kane ka khubor, ba ïathuh, ba pyni ha u ïa kine kiei kiei kiba khraw. Hynrei u ong shuh shuh ha u, to sumar me, wat leh ïa kata. Nga long u para shakri jong me bad jong kita ki para bangeit jong me kiba bat ïa ka jingphla U Jisu. To mane dem ïa U Blei. Namar kata ka jingphla U Jisu ka long ka mynsiem ka jingïathuhlypa. Kane ka long kawei na ki jingjia kaba sngewtynnat, kaba sngewbang, kaba u Apostol Ïoannis u la ïohi. La pynpaw ha u shaphang kata ka jingjia kaba khraw, shaphang ka jingkmen ha bneng ha kata ka sngi ka jingkhawai shongkurim jong u khun langbrot. Ynda u khun langbrot jong U Blei, U Trai jong ngi Jisu Khrist, un wan pat sha kane ka pyrthei, un wan pat ban shaw noh ïa kiba la jied jong u nangtei na suiñ bneng, ha ka jingsawa jong ka turoi ha suiñ bneng, ban lum lang ïa kiba la jied jong u kiba don ha ki saw lyer jong ka pyrthei, kiba la pynkhreh ïa lade. Kata ka sngi ka long ka sngi kaba kmen haduh katta katta, ha kaba ki riewkhuid kin ïaher sha suiñ bneng ban ïashem ïa U Trai hangtei ha suiñ bneng. Ki riewkhuid kiba la ïap bad kiba dang im kin ïaher ban ïashem ïa U Trai ha suiñ bneng. Ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa kata. Bad nangta un ïalam noh ïa kane ka kynhun jong ki riewkhuid, kane ka balang, ka nongleit kurim ka jong u, sha kata ka jingkmen, ba kin rung sha kata ka jingkmen ka jong u Kynrad jong ki. O, kan long ka jingkmen kaba ngim lah ban mutdur. Apostol Ïoannis haba u kren shaphang kane u ong, to ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen bad to ngin ïa ai ka burom ha u, Naba ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. La ai ha ka ba kan da ïoh ban kup ïa ka jaiñ linen bani, ka jaiñ kup kaba khuid. Ki riewkhuid kiba dap ha kata ka por ha ka hima ka jong U Blei ha bneng. Ki don ïa ki jaiñ linen bani ba khuid, kiba tyngshaiñ haduh katta katta. Namar ba kata ka jaiñ linen bani ka long keiñ ki jingleh hok jong ki riewkhuid. Ka long ka hok, ka jaiñ kup jong ka hok kaba la pynkup hapoh jong ki. Ka jingkhuid, ka jinglong khuid bad ka hok ka jong U Blei kaba la pynkup hapoh jong ki. Bad uta u angel u la ong shuh shuh ruh, to thoh. U la ong ha u Ïoannis, to thoh, suk kita ïa kiba la khot sha kata ka jingïakhawai miet, ka jingshongkurim uta u khun langbrot. Suk kita ïa kiba la khot. Suk kita kiba ïoh bynta bad kiba don bynta ha kata ka jingïakhawai miet, ka jingshongkurim uta u khun langbrot. Bad u da ong shuh shuh ruh, u da pynskhem ïa kine ki ktien, u ong, u ong ruh ha nga, kine ki ktien, kine ki long ki ktien ba shisha ki jong U Blei. Kine ki long ki ktien kiba shisha ki jong U Blei. Hadien ba la dep rong noh ïa ki riewkhuid hangta ha suiñ bneng, kan bud sa ka jingkhawai kaba kmen tam ha ki hima U Kpa uba ha bneng, ïa kaba la tip kum ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot. Ka jingkhawai shongkurim ka dei kawei na ki jingkhawai ba kmen bad ba sngewbha tam ha ka pyrthei. Bad uwei pa uwei uba leit sha ka jingkhawai u don ka jingkmen ha ka mynsiem. Ha kajuh ka rukom la pynsyriem ïa kata ka por kaba kmen tam jong ka jingïashem lang jong ki riewkhuid ha bneng bad la U Trai kum ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot. Tang ka jingkmen bad ka jingïaroh kan long hangta. Ym lah ban mutdur ïa ka jingkmen jong kata ka jingjia. Ngim lah ban mutdur haduh katno kata ka jingkmen. Tad ynda ngin ïoh ban poi hi hangta ha kawei ka sngi. Ngim lah ban mutdur ïa ka jingkmen jong kata ka jingjia. Tad ynda ngin ïoh ban poi hangta ha kawei ka sngi. Ah, lano kan long kata ka sngi? Ah, lano kan poi kaba kum kata ka por, ha kaba ngin ïoh ban ïashem bad U Trai bad ban long lem bad u junom junom? Haduh katno ka jingphyrnai bad ka jingthaba hangta ngim lah ban mutdur. Ynda ka balang lane ka kynhun jong kiba la siewspah kan don ha bneng lem bad u Kynrad jong ka, uba long u Nongpynim, uba long u khun langbrot jong U Blei. O, ka bneng kan dap da ka jingïaroh bad ka jingsawa jong ka jingïaroh. Ka bneng kan dap da ka jingrwai, ïa ka jingrwai jong ka jingjop, ka jingrwai jong ka jingjop jong u khun langbrot jong U Blei. Ïathuh ka ktien ka jong U Blei ha ka jingpynpaw kaba la pynpaw ha u Ïoannis ha ka dewlynnong ha Patmos, ba ha kata ka sngi kan don ka jingrwai, ïa ka jingrwai Haleluya. Kan don ka jingrwai, ïa ka jingrwai Haleluya, lane ka Haleluya Chorus. U Apostol Ïoannis haba u kren shaphang kane, haba u kren ïa kaba la pynpaw ha u, u ong kumne: Bad nga la ïohsngew kum ka jingsawa u paidbah byllien, bad kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa ki pyrthat bajam, ki da ong, Haleluya, naba U Trai uba U Blei jong ngi uba don bor baroh u la synshar. La pyni bad la pynïohsngew ha u shakri jong U Trai u Apostol Ïoannis ha ka dewlynnong ha Patmos ha ka jingïohi paw shaphang kane ka jingjia kaba kmen, kaba khraw, kaba phylla. U la ïohsngew ïa ka jingsawa kaba kum ka jingsawa jong u paidbah uba bun byllien, bad kum ka jingsawa jong shibun ki um kiba sawa, kaba long maïan haduh katta katta, bad ruh kum ka jingsawa jong ki pyrthat kiba jam. Ki da ong, Haleluya, naba U Trai uba U Blei jong ngi uba don bor baroh u la synshar. Ka bneng kan dap da ka jingsawa bad ka jingïaroh jong ka jingrwai, jong ka jingjop jong u Khun langbrot jong U Blei, uba la jop noh thiaw ïa ka pyrthei, ïa u Soitan, ba la jop noh ïa ka pop bad ïa ka jingïap. Bad ka la long ka jingkmen ha bneng ha kata ka por. Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 6, ka kren shaphang kata ka jingsawa jong ka jingïaroh bad ka jingïarwai ïa ka Haleluia, ka jingïaroh ïa u Khun langbrot jong U Blei. Bad hadien kata u la ïohsngew ba la ïa ka jingkren kaba la ong, to ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen bad to ngin ïa ai ka burom ha u, naba ka jingshongkurim u Khun langbrot ka la jia. To ngin ïa leh kmen namar ba ka jingkhawai shongkurim u Khun langbrot ka la jia. Bad ka balang kaba long ka nongleit kurim ka jong u, kaba la pynkhreh bha ïa lade ka don hangta. O ka jingkmen kaba ngim lah ban batai shuh. Wei pa kawei ba don hangta ki don ha ki jaiñkup kiba lieh, kiba khuid, kiba itynnad, kiba tyngshaiñ, ki jaiñ linen bani ba khuid bad ba tyngshaiñ, kaba mut ka hok, ka jingkhuid, bad ba ïa ki pop jong ki la sait noh, ïa ki jaiñkup jong ki, ka jingim ka jong ki la dep sait noh da ka snam jong u Khun langbrot. Kiba ha ki ym don shuh, ym shem shuh ïa ki pop ha ki, namar la dep sait ïa ki, la dep map ïa ki, la dep pynkhuid ïa ki da ka snam ka jong u Khun U Blei, ka snam jong u Khun langbrot. O, kin shu ïa leh kmen, kin shu ïaroh hangta ha ka hima ka jong u Kpa ba ha bneng. Ngim lah ban mutdur haduh katno ka jingkmen jong ka. Kan dap tang ka jingïaroh, kan dap tang ka jingkmen, kan dap tang ka jingrwai bad ka jingrwai jong ka jingjop ka jong u Khun langbrot jong U Blei. Ngim lah ban mutdur haduh katno ka jingkhraw jong kata ka jingkhawai shongkurim ha bneng, kaba U Trai, kaba U Blei jong ngi u la pynkhreh. Na ka bynta baroh kiba ïeit ïa u, baroh kiba la pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim, kiba la ïehnoh ïa ki pop ki jong ki, kiba la kylla kaba mut, kiba la ïehnoh ïa ki pop, bad kiba la pdiang ïa u kum u nongpynim, bad kiba la aiti ban bud ïa u ha ka jingim kaba man la ka sngi. Kan poi ka por ha kaba ynda ka jingim jong ngi ka la kut na ka pyrthei. Kan poi ka por ynda ba kan poi kata ka sngi kaba U Trai un wan shaw noh ïa kiba la jied jong u. Ngin ïoh ban leit lem bad u sha kata ka hima ka jong u Kpa ba ha bneng, bad ngin ïa khawai miet lem bad u da ka jingkmen. Kane ka long kata ka jingkhawai shongkurim u Khun langbrot, kaba thew ïa U Trai jong ngi Jisu Khrist lem bad ka nongleit kurim kaba long ka balang kaba khuid. Ka balang kaba khuid ka jong u, lane ka kynhun jong ki riewkhuid, ka kynhun jong kiba la siewspah ka jong U Trai. Kan long ka jingkmen kaba khraw. Shuh shuh kan long ruh ka jingkmen kaba khraw ha kata ka sngi, ynda ngin don bad ynda ngin poi lang ha bneng. O, ynda ngin poi lang ha bneng ha kawei ka sngi, kan long ka jingkmen kaba khraw, ha kaba hangta ngin ïa shem lang ïa ki riewkhuid jong ka Old Testament. Ha kata ka sngi kan don ka jingkmen ha kaba ngin ïa shem lang ïa ki riewkhuid jong ka Testament kaba rim. O, kan long ka jingkmen ban ïa shem ïa ki jong u Abraham. O, kan long ka jingkmen ba ha kata ka sngi ngin ïa kynduh, ngin ïa shem ïa ki jong u Abraham, ïa ki jong u Isak, ïa ki jong u Moses, bad ïa kiwei kiwei ki riewkhuid jong ka Testament kaba rim. O, kan long ka jingkmen ba ngin ïa kynduh ïa ki jong u Daniel, ïa ki jong u Esekiel, bad ïa kiwei pat ki riewkhuid jong ka Testament kaba rim. Ngim lah ban mutdur haduh katno ka jingkmen ban ïa kynduh pat ïa kiba ïeit ki jong ngi kiba la nang leit noh sha la U Trai. Kan long ka jingkmen ba ngin ïa shem ha kata ka sngi ha ka hima ka jong u Kpa ba ha bneng ïa ki riewkhuid jong ka New Testament, ki riewkhuid jong ka Testament kaba thymmai. Ngin ïa shem lang ïa ki synran ka jong U Trai Jisu. Oh, ngin ïa shem ïa ka jong u apostol Ïoannis. Ngin ïa shem ïa ka jong u Paul bad ïa kiwei pat ki riewkhuid jong ka Testament kaba thymmai ruh. Tang ka jingkmen bad ka jingïaroh kan long hangta. Ka bneng hi kan dap tang da ka jingïaroh ïa U Blei. Ka bneng hi kan sawa bad kan dap da ka jingïaroh bad ka jingpyndonburom ïa U Blei, ïa U Khun langbrot jong U Blei, uba la jop noh thiaw ïa ka pyrthei, ïa ka pop, ïa u Soitan. Uba la shah pynïap, uba la wan sha ka pyrthei, u la shah ïap halor jong ka diengphna, hynrei u la mihpat, u la jop. Bad mynta ha bneng ka don ka jingïarwai ïaroh, ka jingïaroh ïa u, ka jingïakhawai kaba da ka jingkmen. Bad kan ïai long ha bneng da ka jingkmen bad ka jingkmen suda. Ka bneng kan dap tang da ka jingïaroh ïa U Blei. Bad kin ïai long junom junom lem bad U Trai. Kane ka long ka bynta kaba ngi ki angnud, uwei pa uwei ba ngeit u duwai ha la ka sngi. Ka long ka jingduwai jong ngi kiba ngeit, ba la kumno kumno da ka jingisynei jong U Blei ba ngin lah ban poi ban ïashem bad U Trai ha suiñ bneng ha ka jingwan shaw noh jong u ïa kiba la jied. Bad ba ngin ïoh bynta ruh ha kata ka sngi kaba kmen tam, ka jingkhawai shongkurim U Khun langbrot ha bneng. Shuwa ba kan wan, shuwa ba kan wan ka jingwan shaw noh ka jong U Trai ki riewkhuid. Shuwa ba U Trai un wan shaw noh ïa ka balang na sla pyrthei. Shuwa ba ka turoi kan sawa ha suiñ bneng. Shuwa ba kin wan ki 7 snem ka jingjynjar ba ha pyrthei. Shuwa ba kan wan ka jingsynshar ka jong u mrad khlaw. Shuwa ba ka pyrthei kan wai noh. Bad shuwa ba kiei kiei kiba shyrkhei kin nang jia ha kane ka pyrthei. Bad khamtam shuwa ba U Trai un wan shaw noh ïa la ki jong. Ngin duwai ba U Trai un ïarap ba ngin nang lah ban im ka jingim kaba katkum ka mon jong u. Ba ynda U Trai un wan, ngin ïa ïoh bynta ha kata ka jingkmen. Bad hangta kan long ka jingkmen junom junom lem bad U Trai. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.